Say sin pat ngi sungoban ai ngu e ublay lingba jong gani kapor akaba kum kabalang yo ya kaban ya syukri lang ya ublay lingba jong gani ka online worship lingba ka channel YouTube jong kabalang Presbyterian Maupram ni pediang sungobai pi we kiba pej kiba yo I lingba jong gani ka channel ngech kam kan long ka jingker khu nagamta jong pilang baro ini kapor syabang ini syapran gejeng syakri gejeng ublay ini sok lang dah kaba ini pendam hagi jeng duai ablay bukpa jeng iba meneng say sin pat ni wan ni kaban damret akis lajat kiba khu kiba kentang ke joma ni aingu ya me ablay gejeng non ringkat ya gejeng alam ke joma lambat ngi lingba jong kini kisngi ki banai ki balalin no baro kiba shisha ko kenrat wala ngi deiban mat ya gejeng lingba jong kini ki jingja ke baka perthai baro shitelup kamat lingba jong nu knyang jingpang en ringis ngungu ya ma ablay na mama ya lam ya lagi jong ki briu ki jama ya lagi jong ki khun ki jama ngilong kumni kumengi ngilong ko trai ngis ngungu ya ma ablay na mama ya pli kalat kalenti lagi jong ka balang ka jama ngio I shisha ko konrat wala ngi du ya kaban kiu shika yeng ka bakentang ka jama en ringi yo ya kani kalat ya kaban shakri lang ya me lingba kani ka jing start jong kani ka perthai lingba ka start science and technology ka bakini kisngi ngis ngungu ya me ko konrat lingba kini kilat kalenti baro bad ya rap ro ablay ba lingba jong kani ka jing shakri ka bangidan ban pendap lingba jong kani ka por kan yo ban long ka jing kerku yang ngilang baro ke bayo I ke bas ngap bat ke shakri lang ya me kerku ko konrat ya ka wei pa ko wei ka benta ka bangidan ban pendap lingba jong kani ka por kini oban long hapo ke cingelam ke bastan ke jama shim ko konran ni IT sang ti blai ke jama sngawi ka bungu ke cingi akadeng jisung I duai amen ngin tengi ke jing syakri ke cingi oblai de ke bangi aso ya ka ban rai lang ke jing rai ka balai spa san punyo na ka batmai lai spa san pun riu na ka bakamrem don men sim ba marwai ban rap kat ba ke sngi ke nang ya don men sim ba swai ba chanyap kat ba ke sngi ke nang ya a ban yo pen thamai kat bangi nang yat kam jengai ajeng bah bangi yo ai kat bages ngi kinang yat baru kitu kitu khot lambat ka chorus John
Pois kawai pat kabenta jong kajing syakri kajing iu blai kata kalong ia kabangin yo ban sngap ia kajing puli na kaktien kajong blai kabenta ia kaba an puli lingba jong kadi kapor kalong na gospel kajong Matias kalong kaba khatn riu record kaba arpun riu nangta naga kitab kajong Isaya kalong kaba san pusan ka record kaba riu ter kikintien kiba ongkum ni nama ubriu en mentoi ayu lada unyo ia ka pertai baro bat undu no ia laga mensim lani ubriu unya plida ei ia laga mensim wat piau trai kat badang lak ban syam yu tu kerpat yu kat baudang hajan tu umbaman un ino ia laga lenti bat uriu bamhok ia lagi jingmut tu un phairu sha utrai te un sngo sen ei yu bat sha ublei jongi namar un mapar namar ki jingmut jonga kim longkum ki jingmut jongpi lamni kilenti jongpi kum kilenti jonga ong utrai tingin pendam lang haublei ke jingduai ablei buk pa jungi ba peneng sai sien pat ko kenrat ni wani kaban pendam red hagis lajat ke bakhu ke bakentang ke joma daga do nut ke mensim ke bangidap daga jing sngungu ban nyai ngu ya me ko trai baling ba jong ni kapor ko kenrat sai sien pat abang yo bandon haga bakum gani kapor ko kenrat aka yeng ke bakhu kentang ke joma ban pen sngu ia ka kubor jong ka tien ka joma ablei ngi duai ko kenrat ia ka jing dan ringkat ia ka jing alam ka joma lambat ngi ablei ngi duai ru ko kenrat karpang haga bakum gani kapor ko trai ka ba shisha ka perthai baro ka wei ka ban mat ia ka jing ia ka jing jinjar ia ka jing ele lingba jong uni nyang jing pang jong gani ka klam covid-19 ablei ngi duai ko kenrat ia ka jing dan ringkat ia ka jing alam ka joma oh ngis ngau thu ko try bangi long kum ni ko mangi long dei ka sangti ka joma ka ba ya lam yangi andre ablei ngi phai shame batang shame ko konrat kum ki bangai na bang yo I shisha ko try bi kisni ki long ke ba kisni ki long ki ba chinjan bat ki min sim ke ba bun ko try ke ba shakta au nu knyang jingpang bat don na pring jongki ko try ke ba du no I ki min sim ki jongki andre ablei ngi duai ko konrat bala ka mon ka joma ka long ko konrat ngi duai ka bor ka joma ba min isn ei ko konran ya ka ban kta pat ya gani ka perthai ka ba memala thau ya ka ba memala pelong ko trai ka ba sisin menu kala long ka ba itana ko konran bat isn ei ablei ya ka ban kta pat ya gani ka perthai ka ba ki bor jong ka jing sinchat baro kilong ha kiling hok ti ge joma bat ngi tip ko trai ba dan ka wei pat ka bor ka bala ban sinchat le ka bala ban le don bor ka bor ka kenjap lei ka joma bat dan ki wei pat ki bor ka ni ka perthai ki ba kham krau ba ni ka bor ka joma ngi duai ko kenrat isnai ya ka ban kta pat mame ko kenrat daga ti ka jamahi ban pen bha pat ko kenrat ya ka ni ka perthai hi par ko wei kam tam ikimin sim ke ba koridor ko kenrat kendi yo ban mat shisha ban ya syam bat me kendi yo ban mat ya ka bor ka jamahi kendi yo ban mat ya ka jingit ka jamahi ko kenrat ngi duai ru na gam tai kimin sim ke ba koridor ke ba shakta au nu knyang jingpang bat ke ba dan ap deng jong ki jing sumar
Ngiduai ablay na kabanta jongki. Isne ban long ringkat lam ko try. Oi lagi long kiti man sim ke badan ka jela ka bait ka jongi ka ri India ka bait ka jongi bat ka pertai barok ko i. Man isne ban kta ikida ka jongka ti ke blam snam ka jom ka ni ban mat ka jing pen khia ka jom. Oi ki ni ban mat ka jing pen khia ka ni ka do. Mat kham tam ka ni ban mat ka jing pen khia ka man sim. Bagin itu ya makin tip ya makin laban pediang ru ya ma ko kan ran. Ablay ngi dua hiru man isne ban long ringkat lam bal ka jong ka balang ka jom. Kabadan kabanta kabak kraw ko konrat kabakum gini kipor keba kipor keba cenjan hakaban ay ya ka kubor jong tin ka chama bani samlem ko konrat ngi dua ya rap aga balang ka chama ka try kanang la ban ya ka bor ko konrat kabakum gini kipor kanang la ban long shisha ko try ka cingkar ku na gamta kimen sim ke bakodor isnai ko try ya rap aga balang ka chama kanang la ya ban de iki ba kraw tam na gamta ka buram ka kerteng ba em ka chama kor khu ko konrat oi ke para bangit ke i ke jongi ko konrat ke badan na kani ka balang shisha ko konrat don na pdeng jongki ke ba mat i ke jing ke ba mat i ke jing ele ke ba mat i ke jing pang ke ba mat i ke jing shitam ke ba mat i ke jing kerdu ka ba kum kini ke por en rengi duai ablai la da ki don na gnu nu jing yesiam isne ban long ringkat lam me bat ki ko try pendap penbet penbiang me ablai ke jenan kam ke jongki yesiam me ko try ki ti ke badan na pdeng jong ke jing pang ke jing shitam ai bikin yo ban mat ika bor jong ka jing pen khia ka jame ngi duai na gam ta ki pramanget ki ba i baro ko konran ai ba ka ti blai ka jame kan yo ban long ringkat lambat ki ker khu ye ka wei ko ka rempi yeng kristan hoi ablai wala ringim yo ban ki u shi ka yeng ka ba khu ba kan tang ka jame en rei ai ba ki jing shakri hapo ki yeng ko konran ken long ki bar ham bat ki ba yai ham ba ki nang la ru ko try ye ka ban kmi tang shame ki por baro jong ka jing em ka jong ki ker khu ko konran ye ka ni ka por ka bangi don ban pendep ye ka ni ka jing shakri ya lam ko wei ko ka benta ni IT ki sang ti blai ka jama sngowi ka bangu ka jingi haka ka tengu ji sungi duai amen agani ka por pan shwa bangin poi banyo sngow ya ka kubor jong ka tien ka jong blai nginyo e ka ban sngap man sha skor ya ka jingrai kerpang haka ba ki samla jong ka balang ki pen kre ban ngai skam kan long ka kubor na ka benta jongi ke bayo ban sngow ban pen kan long ka jingker kui ki do nu i men sim ki jongi I pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. Ngadwaya ngamenjwa Alanti jing benki Ngadway men pejing star Haki por bangakudla Ngadway Bangan yo ki jing ben sha Lam yang ashatai Lindet ki lum shabashai Shajaka bamdon jing kuslai A world where pain and sorrow would be ending, and every heart that's broken would be mending, and we'll remember
touch you, reaching to the sky. Bertaku mensim na jangan. We ask that life be kind. Tujngot na landet ki kelu. Watch us from above. Human sim bakunyin. We hope we soon will find. Jing it bas kambas Let this be a prayer when we lose our way. Lam yang ashatai, lendet kilong shabashai, shajaka bomdon jingkuslai. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. Nakabenta ka burang mublay. Amen. Ngi ai kublai iki kun samla jong gabalang ke balang ai ya ka tu ka jingrai ka balong ka kubor na ka benta jongi lingba jong ni ka por ublai nang ker khu ipi unai ai ker khu ye ka jingim ka maman ka singi jong ka jingim ka jong pi ha ka kam ha ka jing trei unang ye penyo ipi ki met ki phat ki bakot ki bakya bat kam tam e unang ai ipi ka men sim e ka ba pin nang la ai ka ban ye shakri kam ha ya u trai bu nong penim jongi ni ka por ngi ne poino Syaka benta ka bakongsan jong ka jing syakri ka jing ublay bat kata kalong ya ka bangin yo ban sngap bat syak skor ayu bagaktien ka jong blay ka dan ban kren yingi lingba jong ka ni ka por bat syua bangin ya syaka ni ka benta tingin pendam lang ublay ka jing duai ablay sei sin pat ngi wan ni ka ban pau khamat ka khet ka jing snai ka joma isnai ko kan rat ya ka ban long ringkat lam balau jong syakri waret ubatolat ujoma lingba jong ka ni ka por ko kan rat ha ka ban yeng Haka bakum gani kapur, ban sami ka kubor jong ka tien ka jome, ablay usyakri jome ulong bamdan eru ulong watli ulong basuda, en ring skam ko kunran, kamamlay je long ringkat nam balo jong syakri kapur baro, isnay ika long ringkat nam lingba jong gani kapur, penlong yu utang kumutendong uban pensawa, ka kubor jong ka tien ka jome, ban ai ka tien ka pasawa ka jome ka try ka ni ban kren ningkong yang At kanyo ruban long ka jingker ku na gamta ki men sim ki babun ki basngo bat ki basyashkor ya ka shim ko konrat ka por ka badang sa nyai ti ki sang ti me ki jome ding jisu ngi dwai amen. Pramangit biit ki parlok ki parajor baro ki bayo ban pen lingba ka ni ka channel lingba ka YouTube channel jong ka balang ngi priang so bhai phi sei sien pat lingba jong gani gajing syakri gajongi ban ngangit skam babaro ngidan hapro kijing kerku hapo kijing alam gajong blai wala shisha ngila dei ban mat ye kijing e ngila dei ban mat ye kijing ele lingba jong gani ga klam lingba jong gini gi banai ke bala linyo kum ga jalahi baro kawai kari India hi baro kawai bat ka perthai baro kawai ngila ban mat ye gani ga klam bat lingba gani ga klam ngila ban mat ye ga lockdown Kum kibriu ngimla banen dan na preng jongi ki balamat ya sibun ki jeng e ngima e ke jing kerdu ngima e ke jing pang ngima e ke jing sitam bat kham tam lai li ha bang ngima e ke jing pang e ke jing sitam ka ba kum gini ki por ki ba e ki ba jinjan wat tang bangin lit ban wat e ke jing rap ru kalong ka ba sitam kalong ka ba pen siap ti ngi wat bangin mi na la ki jong ki ing ki sam dan na preng jongi ki ba mat e ke jing kerdu dan na preng jongi ke ba mahat ye ke jing syap ting ru lingba jong gani ka klam dan na preng jongi ke ba mahat ye ke jing rit men sim bat ye ke jing du jing kerman ngaru ngala don ka wei ke jing ja ka bang la hapan mahat ye ka ba kum gani ke jing sngo du jing kerman ka bang la hapan mahat ye gani ke ju ka jing rit men sim bat lingba jong gani ke jing ja ka don ka wei ke sien ka ba nama ba ilok im na khlan ngahap ban lech go ti ban lech Banwa iki bor ke lat jong ke jing sumar
Ban aduk shua ban let kala pen siap tiang yang abangan let. Nama kidi ki jaka ki ba uni kenyang jingpang. Urois ula pur stat aduk kata-kata. Henry habanga siap tiang kapen sngorit men sim yang abak ka bakum kata kepor kadang gak tien ka jong blai ka pasiau ya ki jingmut ya ki jing perkat ke jonga. Kadai na ka tu ka bentai ka bangalapan sngo menne na ka gospel ka jong Matias kalanong ka bakat riu ka khot ka ba arpun riu. Ki banga kwa ban buru kum ka nong rem lingba jong gani ka por. Ki kintien ki ba ongkum ni na ba u briu un mentoy ayu la unio ya ka pertai baro bat undu no ya la ka mensim lani u briu un ya plida ya la ka mensim para banget be i kala penlong yang akum ta apa shwa bangan let ban let setis goti kala pendu cingkerman yang kala penret mensim yang nama bangas ngau siap ting henry haba kani ka tien ka jong blai ka pasiau yang u briu un mentoy ayu launio ya ka pertai barok kawe. Bat ka penlong pat yang abangan yo ya ka jingkerman na bakani ka do ka bangangi em ka long tang sipor. Para banget bi yin ya poi bet ka kubor. Ban ya puson lingba jong ga janmien. Kini ki kintien ki ba u Jisu ukran halaki jong ki sunran. Kala ja ha ba u Jisu la ya thu lupa halaki sunran ki jong u syapang ya jingyap ka jong u. Bat uya thulu paru ya ka jingmi pat ka jong u Jisu ulas dang ban pen i ha ki senran ki jong u baka dai u ba un sha shibun ki ai bat ba on peniap yu u Jisu la ya thuru ba un mi pat ha ka balai ka sngi henry lingba jong ade ka jingja la dangi pet nya ka tien ka jong blai ki tu ki benta ka ba syakmat ngio i u Petrus u wei ne ki senran ki jong Jisu ula shim kerpang ya Jisu hadian bu dap ani thu ikini ke uni Petrus ulang wei ni kisunran ke jong Jisu ula shim kerpang ya Jisu bat ula sedang ban sneng ya Jisu onggak tien ke jong play uong ya Jisu tu da isen ya ladi u Jisu penban ula mai ya Petrus ula ong kelet shadien jonga me usaitan melong umau jentut yang ong u Jisu naba mem nyau ya ki ke jong play henry ya ki jong ka pertai para banget be i ngimla sisa ban len bangiru hagani ka jingim ka bangi ngiem ngia be ngia trai sitam mit labat step hala ki jong ki kam ki jing trai ki jongi ngia trai sitam kum na ban pendah ban penbet ban penbiang ia kani ka jingim jong ni ka do ka jongi hot kalong ka badai yang ingem la ban im klam de ya be ban trai ki kam ki jing trai ki jingi ha ka bangin yo ya ka bam ngin yo ya ka kup ngin yo ya ka ban pendap ya ka jing im ka paman ka sngi jong ka jing im ka jingi henry ka tien ka jong blai ka pen kan mau yangi ka ong na bau briu in mentoy ayu uji suang kan mentoy ayu lada unyo ya ka pertai baro bat undu no ya la ka mensim ngile yamat ngile ya syam ya gani ka klam kabala pen syirkai ya ka pertai baro kawe kabala pen syong sir ya kimen sim ke babun bat kala syimru ya kimen sim ke bakoror ke babun bat ke babun kimen sim ki parabang ki be ngi don na gani ka ju ka jing syap ting ya gani ka do ya gani ka long renyang ka jongi ko mengerong lamat chi si na ka jing em ka jonga ngi syap ting ngi tieng bayo kani ka klam la ni unu kunyang jingpang unyo ban bet ka jingem ka jingi kumjuru ngi tieng ya ka jingem ka paman ka sngi jong ka jingem ka jingi ngi tieng bayo ka jingem ka jingi kamlong ka babet ka babyang ka bam ka di ka kup ka sam ngi be ngi trai shitam bat kambun sin ngi klet no ya ka men sim kambun sin ngi le klet ya ka men sim jongi henry ka banga kwa ban bu kum ka nong rem jong ka jing ya pusan lang ka jongi ka tien ka jong blai lengba jong ka di ka chanmien ka long ya ka ni men sim bat ngakwa aru ban bu ya ka ni ka cingkran jonga ka dor jong ka men sim ka dor jong ka men sim kai ka ni ka dor jong ka di ka men sim kai ka ni ka men sim ka jongi ka shiti ka baringkong shikinong Thessaloni ka lanong ka basan ka khot ka arpulai kaya thu yangi ladangi pet ya ka tien ka jong blai kaya tu bau briu udan lai teli ki ha bau blai ula tau ula penlong ha ga mat ka jong briu
bat kita kilong kamen sim ka jingim bat kamen bat deiru kani kamen sim ka bau blai ula persat au briu ba kani kamen ubriu ka im dei kani kamen sim ka bau blai ula persat au briu ba kani kamen kayo ya ka jingim ka kitab Genesis kalanang ka baar ka khot ka banyo kitu ki kintien ki ong bat ula persat agat liu khumut jong u ya ka jing persat ka jingim ngam ula persat agi tiu kumut jong u ya gajing persat gajing im bat utau briu ula long kamen sim ka baim ula don ya kata kamen sim ka baim ka boleh ula ai hapreng jonga bat jong pi henry larang ya pet shu naga tien ka jong blai pat naga kitab Ecclesiastes kalanong ka bakat ar ka khot ka banyo kong bat ka domet ka pai pat shaka kendo kumta ka long bat baka mensim ka pai shau blai ubala ai ka kata gadi ka mensim iken mau ba blai thau upen long ula shim ula thau ya ubriu na ka kendo ya thu ka tien ga jong blai bat henry haba upersat mensim hau briu ula persat na ladihi bat kani ka mensim ga blai ula penlong ka tien ga jong blai ka kitab Ecclesiastes ka ong kan pai shau blai ubala ai ka bat kani ka met kan lech pat shaka domen kan lech pat shaka domen kum tangi sngo thu bat kani ka met ti kan sayam bat kan saput henry ngi sngo thu bat kani ka mensim ka bangi don ka ba penyo ya kani ka ching im ka met ka jungi kani ka mensim kan yai im shaki babam jukut wala da kani ka met kan sayap no ondala poi ka por ka ya ka blai ula bu na ka menta jonga bat jongi kan salit pai pat shagadomet kan sapun henry kan ikamen sim ti kan ampun kan yai im shiki babam jukut onggak tien ga jong blai henry para bangai ba i abangi pai shaga jing im ka jonga ni pai shaga jing im ga jongi kum ki briu i kumba ni kam penlut por haga babsa haga ba pinbit haga ba pinbiang shua ya kan ikamet ka jongi i kumbangi klet no ya kan ikamen sim bat kambun sin ngi le klet ru ya kani ka mensim bat bun sin ngi klet ya kani ka mensim ka jongi ka boblai ula thau kerpang ha ka dur ka jong uhi bat ka bayai im shiki babam jukun para banget be la ngi pai shiki por ke bala no jong ka jing im ka jongi hadin bagi mat ya kani ka klam bala ngi pai din ya ka jing im ka bala let ka jongi ngimla shisha ban len ngi im ma kini kisngi ke bangi ya bun kam kisngi ke bangim don por ngio iru wat hadu ke jing shakri blai ke bangi ngi don ngio i shisha ya ke jing duna jong kinong wan ja seng hot kum ka balang bat la dangi pet ha ka jala ka ba it ka jongi ngio i shisha ya ke jing nang roi ki khun kristan na kini ki por ngi dang roi ha ka jing don briu kum ki kristan henry ha bangi paish ki ying mani ke jing is ki balang ki ba pher ngio i ya ke jing nang yar ya ka jing nang yar ha ka jing im ka ba kan jaman sim ka jongi ya i ka jing nang yar ka jongi ba ya ka jing bang ban kiu sha ka yeng ka ba khut ba kentang ka jong blai ngia be ban pendam ya ka jing im ka jongi ngia be ya ka jing nang ya ka jing start ngia be iki kam ki jing trei ki jongi ban pen bet ban pen biang ya ka ni ka jing im ngong ya pi ka long ka ba dai yang i bangin be ban pendam ya ka ni ka man henry ken maru ban om klet ia kan ikamen sim ka bau blai ula thau na kan taga jingim ga jongi ka bau la penyo ka bau ai kerpang hangi ka bau la thau yang ha dor ga jong uhi ka badon ni ka jing stream ga jong blai na ba kan ikamen sim kan sa im shigi babam jukut onggak tien ga jong blai aingu yau blai lingba jong ga ni ka klam abang abang imat ia kan ka lockdown ngio i shisha i ka jing ya be jong kilong ying haga bakum gini ki por ban pai pat shau blai ngio i ki jing ram jong ki duan jong ke jing aingu jong ke jing khot kerpat ka jing shau blai hakirum pe ying lengba jong gini ki sngi ban ngi ngech kem ba lengba jong gini ka klam kan long ka jing thau thamai yang i kum ki khun kristan wala nang ila le klet ya la ka jong ka man sim ka jong i ngila bun kam ha ki e ki ban pen biang ban be e ka ni ka jing nang ke jing start ban be e ka spa ya ka buram ma ka ni ka perthai henry aingu baling ba jong gani ka klam kan thau thamai kan penlong thamai pat ya kilong ying ya kilong sam ke jingi kan thau thamai kan pen thamai pat iki balang ke jongi
Para bangit biit balay ba kani ka mensim kalong ka ba koridor balay nga kwa ban ra e gijing mut jing perkat ke jing isya hang gani ka dor jong gani ka mensim balay ba kani ka mensim jonga ba jong pi kalong ka ba koridor namar balatau ya kada ublay la persat mensim ublay la da persat dala dihi haki tliu kumut ke jing yong kaktien ga jong blay na kata ka daw gani ka mensim kalong ka ba koridor kabaar kalong namar baka don ya kadur ka jong blay kaktien ka jong blay ka ong yang ini tahu ya ubri ka jingya stream yang ini ngidon ya kata ka jingya stream ya kadur ka jong blay bat ka benta ka balai kalong kani ka dor jong ka mensim kalong namar baka im syaki babam jukun ka im syaki babam jukun ka shitish ki hebrew kalong ka bakandai kerkhot kabar punyo kong tikumba labu haki briu banyap tang sisien bat adin kani kanwan kajing bishar para mangit biit kani kamen sim jonga bat jongpi ngia be ban pin bit ban pin biang ya kani kado aga jongi kaban sapu utno anda layap kani kado jongi kan sapu utno henrai kani kamen sim jongi kan im siki babam jukun bat ong kaktin ga jong blai ubriu unyap tang sisin bat kani gamen sim kan im bat hadin kan ikan wan gajing bishar kemun babaro manga ban mapi ngin sahap ban mat ban yang hakmat ka ket bishar ka jong blai unsa bishar yang apa dia pi ka shiti ka ba ar shi kinong koren galonong ka san gar khot ka ba shipau ko ong namar ka dei ban pinyang yangi baro hakmat ka jing shong bishar ukres ba uwei unyo diang haladi yagi ki ei ru balale agamet jongu kat ba kum kita ba ulale labha lasniu para bangit bi ngi im asla jong ni ka perthai kadi ka por yang apa dia pi bangini be ru ban besar yang ni ka mensim namar ngin sa ban yang ka kat bishar jong blai ong kaktien ka jong blai banun sa bishar yang ikat kum ki jingle ki jonga ki jongi labha lasniu dai manga ban mangi ban ai jing kanya khamat jong blai ka kitab Genesis kalonong ka baningkong ga khot ka ba at phun riu ka ba at phun kong ublai ulo ong ru yang ini thau yo briu u thau ka jing stream ka jong hi shu ka igata ka jing stream ka jong ya ka ka dur ka jong blai ka gospel ka jong Yohanes kalonong ka ba saw ga khot ka ba at phu saw ka ong ublai ulong mensim ublay ulong mensim kawamot ba ublay dan kamet kum gani kamet ka jongi umlong kum gani kamet ka badondur ka jongi henry ong kaktien ka jong blay na ka gospel ka jong Yohanes kalonong ka basaw ka dekat ka bar pasaw ba ublay ulong mensim dai gani ka mensim ka ba ublay la ai hanga hapi ka ba stream ya ka dur ka jong ublay dai ru kani ka mensim ka ba pinmi ya ka jing start bantim dai ru kani ka mensim ka ba pinmi ya ka jing shampang ban ngau thu ya ka ba bha ba di ka basniu deiru ka ni ka ban sim ka badan ni ka jing snow ka emotion ka jing snow bangin up snow thu ya ka mon ka jong blai ni don ya ka ni ka jing snow po jong ba dei kini ki bangi don ya ka jing stream ka jong yo blai henry la ngi apet ya gini ki benta ke ba jisu ukran hala ki jong di sunran ki jong u bat kani kala nong ka ba khan riu ka khat ka ba pun riu uong na ba ubriu un mentoy aluyu la da unyo ya ka perthai baro ka benta ka baningkong jong ka jingkali u jisu uong ubriu un mentoy ayu la da unyo ya ka perthai baro ka we para bangit biit ka mangalapan kan mau manesya khamat hot ka dei ka ba dei yang i bangi abe ya ka jingnang ya ka jing start ngia be aki kam haki jing trei ke jongi ngia be ban pendap ela ka jong ka yeng ka sam ban pensuk ela ka jong ki khun ki kti ngia be la ngi pai ti ki sngi ki balan inno ki bangi ngi em ngimla ban len ya kani ngia persyang ban pendap ban penbet ban penbiang henry kaktien ka jong blai ka ong u jisu ong kan mentoy ayu la da ubriu unyo ya ka pertai paro ka we bat undu no ya la ka mensim manga bat mangi para bangit biit lingba jong kani ka klam ban lingba jong kani ka lockdown ka bangi mat
ai kan thau thumai ka do nut ya men sim ya jing mut ya jing perkhat ka jongi bangin yo I ya la di baka jing ya be ka jongi ban pen bet ban pen biang kam don dor ai ru em ladang yim la yo shwa ban mat lani ban besai ya kan men sim ka jongi ngio I shi shai ka perthai ngi em kan ka juk ka baka jing start ka roi kata ngio I ka jing start jong ka science and technology ka bang yim la ban len na kini ki sni ka ki ustat kata henrai ke ka bang ngio I ling ba jong kan ka klam ngio I ba buat kata ka jing start ka bor jong ka perthai barok ka wei ka baki akun ban wa iki vaksin na kini ki sni henrai kim pat la ban kot bor hadu ban lap ya kini ki vaksin at para bangai be amdan ka bor ka ba kham kraw ban ka bor ka jong blai mat kani ka men sim ka ba ulai ra thau kerpang na ka ben ta jonga ba jong pi ong ka tien ka jong blai kani ka men sim kan sa leit pat shau tau bala thau ya ka ubala thau ya kani ka men sim jong I de ublai ka ba sngo si ka long na ka ben ta jonga ba jong pi la kani ka men sim jong I kan yo ni em ban leit ha ka jaka ka ba ublai ulapan kre na kam ta jongi kaktien ka jong play abu jisu shabon kiuno shabreng wangangan le ashua ban pen kre ka jaka na kam ta jong pi ula le ashua ka ban pen kre ka jaka na kam ta jong pi henrei kaktien ka jong play ka pen ken mau yangi bagin sa ban yeng ha ka kmat ka khet jong ka jing bishar bagani ka ban sim ka ban salet kan let biang ha kmat jong play un sa bishar yangi kat bakum ki jingle jongi la bahalas niu ong kaktien ka jong blai ka shiti ka ba arsh ki nong koren ka khot ka ba san nong ba san ka khot ka ba shipho ka ong la bahalas niu blai un sabishar yang ikat ba kum ki jingle ka jongi para banget be ngi em ma ka chuk ka bangi don kamban besai ka ni ka mensim ho ngi shapti ngi ka ni ka do ba yo ngi ka jing em ka jingi ka long ka bambet ka bambiang ngi be ka long ka ba dai henrei ngi la juken maun em ban besapat ya ka ni ka mensim ngi im shisha ka jing im ka ba ngimbet banduna kam tam lei ngaken ma ba ngidang sedang ya ka lockdown abangi hapan ma hat ka lockdown marsen sedang ka lockdown yo I shisha ka jing ya be ban let ban pen bet ban pen biang ban ka bam ka di na ba bangi hapan susong baro la khang dam ngia be ban sai ka do ban pen bet ban pen biang henrei kat nu ha bangi shong ha ka lockdown ni la besai ka ni ka mensim jongi ka ban saim shigi babam cukut ka jing start ka spa ka nam ka buram ka mentoi ai ru em ong ka tien ka jong blai ong ka tien ka jong blai jisu ong kan mentoi ayu ladangan yo ya ka ni ki baro ladang yo ka spa ya ka buram ya ka nam ya kejingdan kam jongi baro kan mento ayu ladang hidu no pat ya kan men sim kaban sa im shike babam chukun kabenta ka ba ar pat jong gani ka jingkeli ka ba uji suang lani ubriu unya pli da ei ya la kan sim uji su bu susu ya gani ka jingkeli uang lani ubriu unya pli da ei ya kan men sim para banget bi kani ka mensim ka ba ulai ula penlong agani ka met ka jongi ka ba ula persat ka ba penyo ya kani ka jingim ka ba ngiem kumni ka mangiem ngalapen ken mau mentabakan salet pat sha ulai henrei de ingin ya pli ya kani habagin salet pat sha ulai da ei an ya pli ya kani ka mensim jongi kani ka kentin ya pli ka thau ya ka kentin ya pen ni ya bujli ni ken mau ki por ki ba men shwa ba ki thi jing thien ba empat ya ka pisah kijuya bujeli de kitiar kalong ru kumju ya gani ka mensim jongi da ei ngin ya pen la ni da ei ngin ya bujeli ya gani ka mensim jongi ladangi imba bha gani ka perthai ningi imba sniu gani ka perthai onga ktien ka jong blai kat bakum ki jingle jongi la da bha ne sniu henrei ladangi pai kat kum ka jing im ka bangi ngi im lingba jongi ni gisngi don na preng jongi ngi im shisha ka jing im ga bangi ya pli ya gani ga mensim bat ki ei ke bakan ja pertai
ngi bujli laning ya pli ya kani ka ching im ya kani ka men sim bat ki ai ke bakan ja perthai ngi ya bujli ngi ya pli ba ki jing sngo bha jong ka perthai ngi ya pli ngi ya bujli ba ka spa ka buram ka kerdan ngi yo i kini ki sngi ki ching cha ki ba shirkai ngi yo i ki ching le jubor ngi yo i ka bam sap ngi yo i ka bampong kini ki sngi ngi yo i ling ba ki khot kubor ling ba jong kini ki sngi Shisha wala nangi kam ya la jong mangilong ki Kristan Henry para banget bi ka jinglong Kristan jong abat jong pi nginum la ban bujli la ni ban ya pen da ka jingle ka jong abat ka jongi nginum la ban ya bujli ni ban ya pen ya kan men sim da ka jingla da ka jingnang da ka spa da ka bor da ka buram ka jongi nginum la ban ya pen la ni ban ya bujli ka jing start ka spa ka buram ka kerdan kamla ban penim ya kan men sim ngimla ban bujli dai ru ya kan men sim ka gospel ka jong Matius ka lanang ka ban riu ka khat ka khat khanda hi do ka ar pui kong what can show ki spa ya la dia ka khendo ha ka bam ka nyang bat ka sarang bar ki nong tu ki pen pei ki tu ru ya ka para banget be i kini ka bangi yo baro asla jong kan ka perthai Kenomla ban pen im ya kan men sim ka jangi ka gos ka shiti ka ba ar ka jong Petrus ka lenong ka balai ka khot ka ba khandai ka ublai jangi ulong ubadap bat kan rei ka jing it ba ka jing isnai adangi pai ya ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka khot ka ba khat riu ngin yo i ka jing it ka jong blai ka ba pen pau shinna da ka bola pha no elo jong khu no bai e jong ba wong we banget hu unam jat shu un reun yo e ka ching im ka ba bam chukun ban ya pli la ni ban ya pen ya kan ka men sim jong ngi don kam ya Jesus Christ wo trai ka ching im ka chang ka shiti ka ba ar ka jong Petrus ka nang ka ba lai ka khat ka ba khandai ka ong u bam da mon ya no inu ru ban jot no henry ba baro kin yo lani kan poi sya ka jingkala ka bamun para bangit bi nginamla banya bujli da ka jing start nginamla banya bujli ya kan men sim ka boblai la thau daki kerdan ka bangi ngidan lani da ki e jong kan ka perthai en rei ka bangila ban bujli ya kan ka jing im ya kan ka men sim ka jangi dei tang da ka jing e ba ka jong blai dei tang la dang yo ya jisu ka chingem ga changi ong ga tien ga jong blai baro kin poi sha ka jingkala ka bomon na ba ula i ye kata ka perthai bat ula aitino ya lau khun bala khamar we jong bau e we banget u ni ye ka chingem ka bopam chukun ka bangidon kam kalong bangin nget bat bangin pediang ka shiti skinong rum ka nang ba san ga khat ka ba pra ka ong henrei u blai u pen ishan na ya la ga jong ga ching e changi ha ka bangidang long ki ba pop ukres ula yap pli yani uni ujisru ubalong utrai bon unong penem jongi ulawan ban yap pli dei tang da u bala yap pli iya kan ka men sim jongi dei tang da u bala yap pli iya kan ka men sim ka jongi ulawan khanang ban yap pli na ka men ta jongi para bangai be i kan ka men sim kalong ka ba koridor hadu kata naba la thau ya ka ka jinge srim bat ublai hi nabakan im shake babam jukun kani ka mat jongi kan salet no kan salet shaka domet henry kani ka men sim kan im shake babam jukun nia be nia traishitom ban ri ban sumar ya kani ka mat ka jongi henry kan mauru bangin ya be ban besa ya kani ka men sim jongi nabakani ka men sim ka long ka ba kham koridor ban ya kani ka men nabakani ka men sim kan im shiki babam jukut mar kani ka por ka ya ka bangin yo i ya le de kum bangilong lanang ila jule klet ki por ke bla le nyok baro jong ga jing im ga jongi ngila kham pen le jing mot tang ha ka e ke ba kan jado a ki ke ba kan ja perthai henrei ling ba kini ki jing ja ke ba ker saudong jongi ai ngin yo i ya la di bashisha kan ka jing start ka bor ka jing nang jing start ka ba ka perthai ka don bar ki ka ba ka perthai ka don ke namla ban bujli
ya kan ka dor jong ka men sim ka jangi la ning nom la ban ya pen ya ka daki ke bakan ja pertai ai ling ba jong kini ki jingcha ki ba ja sau dong jongi kin yo kin pen pai pat ya ka men sim jongi ngin yo i yele de ko mangilong ngin ngau thu shisha bakani ka jing start jong ka pertai kanom la ban le ru em kak tin ka jong blai ka ong klem manga penom la ban le ru em ong kak tin ka jong blai kak tin ka jong blai ka pen kan maru ya ka mangala puli mene ka ong wat shuap wat pio blai kat pirang la ban syam ut kot karpat kat urang jan para bangit bi kani ka por ka bangin wat ngin yo i yele de ka mangilong namar ngim tip kani ka pertai ka bangin im nang ni syakmat kiai ke ban jai ka jing im ka jongi Henry kani ka bangi tip bakak tien ka jong blai kaya thu yang hi bakani ka mat kan salet ka do mat bat kamin sim kan salet shau tau bala thau ya ka bar bala thau yang hi de ublai bala thau bala penlong yang hi nginget ya kata la danga keli pi paro pi thu mangi yang hi la penlong da ublai bat kani ka min sim ka ublai bala penlong bakata ka dor kalong ka kordor do kata hadu ka ublai ulai pen ya ka dalau jong ukun ujong ubau u i ban penyo pat angi kata ka jingim ka babam jukun kata ka di dor jong ka men sim ka boleh ula penlong ula thau hangi na kata ka daw ai ngin ya wat ngin ya be ling ba jong gini ki por apdeng jong ki jing apdeng jong ki jing jinjar apdeng jong ki jing le jong ka jingim ngin yo i ya le di ko mangilong ban wat kum na ban pen impat lani ban penyo ya ka men sim ka jong ya ka jingim ka babam jukun Ublay unyarap, ublay un kershan bor yangi, lingba jong kanika por, kanika kubor, lingba jong kanika kubor, kanika por. Kanalong ka bor, kaban yarap yangi, kabangin yo i. Shisha, yara ka jong kamen sim ka jongi. Hatul ka don em ka jongi day, kabajan kababat ublay. Hatung is ngau slur ne em, balarangi deban yang, hakamat ka ket ka jong bishar ka jong ublay. Bangin syam shisha kata kajing syam ngau bah kamat jong ublay un kerku ublay un yarap ublay na kamta ka buram jong amen prabangit bi ki parlok para jor baro ngilai poi mentas ko we sakabentai ka ba ngin penwai no ya kajing syakri ka jong ublay na ka mangia so ka ban rai nang kajing rai ka lai spa ar kondai na ka batmai lai spa ar penyo na ka ba kamrem ben sim jonga walet shanya hagi thalah jong pertai Menu ngim cukendu uban ringkat bad ulai pet shashua shen panyo shaladihi. Bahan ben
từng ini mai Hagabawai no jong kani kajing syakri kajing iling ba jong kani kapor isin pelat ingi de kajing kerku ke babaha ke bakan saitam ke jama atau da ai ba kajing ai ka badap yang kajong utrai ba na prim jong Jesus Christ kajing idba kajong blai kupa lamru kajing slok kajing chai bor ka ba mun sim ku ai ba kini gilai kajing kerku ke balong hawai blai kini yo ban syong ban sa ban dap kerhai ban ngi iwei pi wei mat barok ki tu ke bas ngap ke ba yo i ke ba pet yang ni ka kubor Mat kumjuru bagi banget ki joma hang ni ba kaleng sar ka prai mentab si ataba ke babam jukun amen